Shibenta ka jing penlong ya ka tamasa Strawberry Festival bala penlong da ka kynhun ki samla bala tip kum ka Yongmain Association ka Motorsport Association of Meghalaya ha ka jinge trailang bat ka te ka kynhun kala penlong ya ka jingïakop pynher kali ka bala tip kum ka foot maximum attack challenge hamadan Kurkalang lom dait kla bhoirin bong ban pinkut ha ka 8% tarik mentai upnai Hakati ke jingïakop pynher kali kinongnya kali ke baju ngau tenat banyak haki surok khoru ko ram kilawan bandishim benta shidrem na kylleng ki jaka jong ke jela badwat nabar ke jela kum ke jela nagalan nadu ki kinthei bat kishin rangru kumjo Kati ke jingïakop pynher kali kalalong kerensan na ke benta kitu ke baju ngau tenat banyak penstet ye ki kali bat pen i ye ke sapnya kali haki bebon rukam bat na kaliang jong kitei kinong punya kila penlong ye kitei ke jingïakop haki jaka ki babiang banyak kali haki surok ba kabawan ra ye ke jingma ke jingmensau na ke benta kinong lek nongwan Kathong jong ke kynhun Yongmain bala penlong ya ke tamasa sokshan lani ka Strawberry Festival kalong ban kintiu ya ka kamrep strawberry bat kumjo ru ban beteng bat ban le ya ki kam isen ai na ka pisa ka bami na ka tamasa kumbai ki jule haki pot ki beladen ban yarap ya ki long yeng long sem ki beduk ki bejenjar Hakani ke sengi la Sdang ye ke jingam penmare kali da ka jingkawe lama da ukongsan jong ke sengi uba kitbok kharluki uba di u sports secretary jong ke seng RBYF Eastern Zone ha ka jingadon lang kinongelam jong ke Yongmain uba lover lengdo uba di u advisor uba isin a hing uba di u president uba Richard lengdo secretary lembat kiwe kiriu pau kmat jong ke thang Shushu kinongelam jong ke Yongmain kila penpau ru baha ke sengi penkut ha ka arpusan tri kuliber araja arpulai kindon shibun ki jing pen bernia na kinong ruai bapau ke jela ki ban pensau tenat bat pen ki win ya ke janmit ki bagentup nadu ke kynhun tem colors u one job soklet u DJ Wanshan DJ D Brian bat kiwi bat lakot bat lawer Sobha ye ki pat ba bania poi syakate ke tamasa kenang baga jing temu jong ke kynhun kan long ka bejom Ka jing temu na kaliang ka jungi kum ka Yongmain man perlong ya gani ka jing pynher kali mo namar kali kum si benta na benta ka awareness program ya ki kon samla jo ni ka than ka jungi namar ngi ki bobon ha ki surok ha ki highway ha ki ni kitai ki kon samla jungi teng kar kumnya kali ka jungi kalalong siapa palan de namar tong ta ka daw ngi perlong khnang ya gani ka jing pynher kali hang ne po madan rengkat bat kani ka asosian mo kibana kylleng jong jela kiwan kalong ban komsi benta ba kitu ki kon samla ki jongi kiba nya ai kali kiba pynher kali ha ki surok highway kini kita ki accident kamut kidi banwan syab kum gane ka benta cakane ka sport ban khnang ba kinyo ya ka experience ane ka kom ya nya kali hak ta kom ka ba don burom bat ka don akon tigi ba kwa ban pynher kali kum bo mene kalong ba kin so bah banwan syab kum kini ki lempong kiba ni organize teto ya kaba menta te kim dodon kiba kum kita ikateri ya ki jelah ki bawan kum notis bro kawai kali ya kim mentalon ke ni smodon bok ru nakaliang jong ki lokal jongin ang niru ki don kumba sausan ngut ki baya kim menta ha kawai dei bat kanika aris kali teto sa kawai pat kalong ba la syai kan ka final jong kanika sport na ris kali de ka jingkentu ke jongi ki ba moi ki kon samla jong naga than bat jong ka jelai pro kawai bakin sobha banwan sakhi dar ki jong ki khmat ya kani ka jing pynher kali bat ba kandon ru ka Strawberry Festival la syai ka sengi ka ban la pelong da kaliang ka jongi ka Yongmain de kindon ru shibun ki artis ki ban ya shim mentah ka bay pot ya temirwai bat kindon ru ki stol la mentah ki Strawberry bat ki jing bam tenrai ki bana kaliang ka jongi na ni report han riboy ngila penkre na ka menta jing ki ba ki banwan sekani ka show ka jongi la syai ka sit kum tangi aware ya baro bapin sobha bani wan namar ba ka bami nang ni kan long ba jing kwa ka jongi kan long ban yarap sembai na ka benta kitu ki ba don mensem ban rap uni Strawberry namar ba kum bolong menta syani ka than ka jongi Strawberry long ba ya yo bat bala ru bandi ha ka dor kum tangi aware ki pranang susnong bakin sobha ban yawan we have seven cars, and the drivers we have 9, and one lady driver from Nagaland, the Mawphor. This is my 4th time in Shillong. I've been participating all over the northeast, and out here this is my 4th time in Shillong. Yeah, comparing to Shillong as well as the Guwahati also, and the Mawphor Nagaland. So comparing to this event and that event, it's the ground is very fast track,
It's a very interesting game, and out here we have many good drivers. It's hard to compete with them, but let's see in the final who will win. I'll give my best. I'll try my best. Okay, what is your message? Uh, my message to the drivers to drive safe. Especially there are many reckless drivers in the northeast. So if you want to skill out, what to say, want to show your talent, just come on the track and show us skills, the driving skills, and not on the track.